ki khubor ka Batisi TV. Lawan ra ashapi dak Orange Nissan Looms Hope Ho near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka M Crown Hotel Kendailat Shillong, ka Three Olives Restaurant, bala play nakbentaban Shakriya P, hapo ka jingada jong ka Bio Bubble Antivirus Coating, ringkat ka Cosmic Kingdom, ka Jakai Lekai Bapaw ha Shillong, bala yada na ka Bio Bubble Antivirus Coating, bala le da ka Meva Enterprise. Ka All Meghalaya Taxi Maxi Cab Joint Action Committee kabala ai jingkershan ye ka jingdawa jong ka Meghalaya Joint Action Committee of Commercial Vehicles ha ka santarik urumphang arajar arpuwe kala penbana bandang yai peteng ya ka jingsenge kamai kali kum kadak ban persha ye ka jingle menti jong ka sarkar jilla ha ka baye dei bat ka jingdawa ban penherno ye ka dor jong ka petrol bat ka diesel. Uchairman jong ka All Meghalaya Taxi Maxi Cab Joint Action Committee uba Martin L. Nonglan habaya keren bat ka Batisi TV ula kerpat ya ka sarkar jalla bakan perkhat lem ya ka jing'e jong kipat ba nongsong kali henrei ban shus ngap menti wat hadin ka jingpan sngaw ka bawan na kibabon kiliang. Shushu ula ongru balada ka sarkar jalla kamle AA halor kani ka jingdawa kaseng kamban se ban yai peteng ia ka jingsange kamai kali ka bakhlemput sngi. Karai ke bandengkong hi nak kini ki nak liang jongi ki orson beper aka beri jong hunyo trap hi ki bala ya dalang hang ni ti hak bayi dai bat kini ka jing ya ki jong ka ji si ni nak liang to sison hi menta ngi sim ki karai bangindang ya kirsan ya kini jing ya ki Ikirpa diru yak sarkar bahkan perkhatlem ken yangi kum kinong penyat kali bakin perkhatlem ani kin perkhat bakin penhiano ya kom peniang ani kin ra no ya baik kali namar ngi sim jinge abi kham tam ngi ki bakamai hakithan jwai barim jo kathan sora penutsla bat sigui kithan kum senong po senong ston ru de ngi sim jinge isha nomor ba jing kiu jongka ni ke diesel laura ke jing dunong yangi kinong bu kali jadi kita kedau ngikir padi ka sarkari bahkan phai khmat lem sengi ki bakamai segi thai nong kendong wat hagabidei bat ka jinge jon kibiru senong kendong pi kisem jinge mar bolayam kibiru ki ba im hakinong kendong kidei ki ba suem dak bala min sengi ba min mit tilata ni perkhat nak wi keliang namatai ladi ni so ke jing dunong rai dengi perkhat nak wi keliang pade namatai jon kiru kidon ke jing dong la dengin ong ya widai ba kaliru dese kir gendon ke jing kita la dengin ya kene ka jing dong ro ngimlahi tede ne ta daw ngi kerpa di ya sarkar ba kan phai khmat lem sengi kin perkhatlem lalong kepala kan yarap no kendiat ban penhiar ko peniang kenau ba ngin kham yo kham don ke jing yo nong kendiat yangi ki babuk kali ring syukurpa di kin ba menteri ba dai pej ya ka transport iba un perkhat kan yangi pi ngilaut ke jinge jongi ki try kali bat ke jinge jong pai baru balai bawan don perkhat bon penbek ken halor kata long menta kemong bi la ka sarkar kamla bat sim ya karai kemot ke jing deko kalong ya bubun balang om tangi ki nong belas ni rei ki batrai sarkar la da mengi ki ba ai ki jing sekri ki pai ba ki batrai ha ki than mau kerwat nong ston bat ki than jwai kumjo hakleng jong kerikasi lara ka sarkar kamla iban sim ya kanunu karai tolong kiru kendani kijing dunong lara mengingin suya yaisa kumne mereka hapan sim kanunu kalar kelenti ban penbaik no kum sarkar kaladai ban perkhat rei ngile genong kumlo makigen kidai bapai bah ya ka ka son jong pai ba kidai perkhat lem ken naru jibaret hadu ji bakrau ka sarkar ru matrai larangi suya ki isa kumne nei kar godan kijing dunong tebi mata ni bong bi mene kijing dong jong ki manu balai service upai ba tek sarkar khaban penbaik no duat ya kene pi kat kani ka state Meghalaya kemut mentangin ni strike kanu kijing e jong ki tek halor kada kemut marsong menta ni laringi nang ya strike ya kene lada ka sarkar ka ba mla ban penbaik ya kata te kijing deko ate kan deko baik nadu kayo ka hat hadu ki office tani kadi ban penbaik buat ya kita kan